Da ka jingthmu ban pynbit pynbiang ïa ka umbam umdih ki nongshong shnong, ha ka 7 tarik u Jymmang 2025, u Bah Sanbor Shullai, u MLA ka South Shillong, u la plie paidbah ïa ka Additional Water Supply Scheme kaba la shna thymmai ban pynpoi sha ki nongshong shnong ka Laban Pyllun bad Riat Laban. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah Sanbor Shullai u la pyntip ba la mang tyngkai ïa kane ka Atal Mission for Rejuvenation and Urban Transformation, AMRUT, Central Scheme, ha ka jinglut kaba 7 klur 74 lak tyngka, bad ban pyntreikam pat da ka tnat Public Health Engineering, PHE, ka sorkar jylla bad ka Shillong Municipal Board. Mut kane ka total sanction jong kane naduh ka central scheme ba ngin sa batai shibit ïa phi hangtai, combine lang ka state scheme jong ka PHE bad jong ka Shillong Municipal Board, ki grant aided scheme kitu ba ngin combine baroh, baroh ïa kane ka scheme kaba ngin pyllait mynta sngi ka long 7 klur 74 lak. Combine central scheme, state scheme, both PHE and municipal, ka long 7 klur 74 lak. Te nga shu ong tang kawei ba, mo, kane ka mynta sngi ba ngin ïa pyllait ïa kane ka um ha ka jingdon lang jong ar ki dorbar shnong. Kiwei kiwei ki dorbar shnong ngi la dep ha kine ki snem kiba la leit. Kine kiwei ki snem kiba la leit, te mynta ngin pyllait pat ïa kane kaba kan leit sha Laban baroh kawei, Laban Pyllun, bad ruh sha ki bynta jong ka Marlaban Riat Laban. U Bah Sanbor Shullai u la ong ba la pyntrei nyngkong ïa katei ka jaka pynlang um ka dei naduh ki por jong ki dohlieh ha u snem 1936, bad kum u MLA u la sdang ban pynlong ïa ka jingwad bniah ha u snem 2019 ban kham pynbit pynbiang shuh shuh ïa kane ka jaka pynlang um. Por ngi leit ban plie ïa kane ka um shatei shapoh khlaw mo. Kata ka tyllong um ka jong ka wah Babon ka jong ngi. Kata hangta haneng ha khlaw. Te ïa kaba phi la ïa sakhi phi la i ba kawei na kita ki top um, kine kiba la shna naduh u snem 1936. Ka mut la tei ïa ka da kitu ki officer, ka British officers. Ha kitu ki por ngim pat kha. La i kumtu. Te na ka bynta jong katu ka additional water kaba la pyllait na bynta ka Laban bad part of Marlaban. Ïa kaba mynta ka sngi bad kiwei kiwei kumba nga la ïa pyntip ba kiwei kiwei ki scheme kiba ngi la ïa, ka um kaba ngi la ïa pyllait sha ki thaiñ Lumparing, Pyllun, Mynsain, nangta sha ki thaiñ Laban, kaba ngi dang ïaleh mynta ka sngi, nangta kine ki thaiñ Bishnupur, Lumshyiap, Upper Constituencies, New Constituencies, nangta ka Rylbong, Nunun Kampon Constituencies, Oxford Rylbong ngi la dep. Kaba dang sah sdei tang kane mynta bad ki dang don bad kiwei kiwei ki kam kiba rit kiba ria kiba dang ïaid, kata ka long ba ki dang pynïaid. Te nga sngewbha ban ai khublei kyrpang ïa ka teamwork bad ka dei ka teamwork naduh ki dorbar shnong, naduh ki nongshong shnong, naduh ki seng samla, ki seng kynthei, naduh ki top official jong ka PHE department bad ki ground force jong PHE department bad kumjuh ruh ki official jong ka Shillong Municipal Board bad ki ground force jong ka Shillong Municipal Board. Lei ka jingïatrei lang ka jong phi kaba ha kine ki snem kiba la dep ngi la sdang ban initiate ïa ka scheme, kum u MLA naduh ki snem 1919, 20, 1920 ngi sdang ban ïa don series of meeting, ki inspections naduh snem 2019 ngi la ïa sdang. Kumtu ngi la ïa sdang ba ngi kynmaw ha por ba ngi ïa don meeting na ka por ba nga dang long Deputy Speaker. Naduh ki por ngi ïa don ka meeting hapoh conference hall hapoh Legislative Assembly hangtei. Ngi la ïa khot lut bad ki top official jong both the department, the PHE and the municipal, bad ki dorbar shnong baroh kiba hap hapoh ka Shillong Municipal Board area. Shillong Municipal Board area, except cantonment area. Kane ka long ba specifically tang ïa ki Shillong Municipal Board area. Te ngi ïa pyrkhat ïa ka namar ba ka dang ka la sdang ha ka, na ka liang ka jingïakren, ka interaction. Te kiba bun ki official bad ki nongkitkam shnong bad ki la ai jingmut ba hoi ïa kaba kum haduh mynta ka biang. That was during u snem 2019. Hynrei ka don pat ka ki long concern kum ki nongshong shnong ba kum ba phi la i ba mynta, what, na mynta ka future plan kumno ba ngin leh. Namar ba man ka sngi ki la sdang ban mih ki guest house, ki shna saw mala san mala, ki donkam um. Phi i ki building kine ki Assam type, la don kiba ïathied, ki la pynpra, la shna beit ko ha ki por, ka building bylaws ka long G plus 3, ka mut saw mala. Te mynta la 2 snem pat mynta ka la mih G+5 hi ïoh ban shlei dih. Te hynriew ma la. Te mut ka jingdonkam ïa ka um bam um dih kum sait kum khlieng ka long kaba high demand. Phi dih mynta la ki commercial building everywhere. Te ngi pyrkhat ïa kata ha ka por ba ngi ha u snem 2009. Te ngi sa sdang ban initiate ïa ki scheme, ka don kine ki scheme no, personal scheme no, ha ka por kaba ngi ïa pyrkhat. Bad ki dang don ruh bun kine ki scheme kiba, ki dang don ruh ki bun ki proposal kiba ngi dang ïa pynkhreh shai shai kiba ngi ïa kren. Bad ngin dang ïa kren kam kut tang hangne. Ba ngi la pynlait ïa ka um kaba 7 klur 74 lak ka la kut tang hangne, hynrei em. Ngi hap ban pyrkhat phi la i katne ki ïing man ka sngi kiba shna ïing mynta hynriew ma la. Ka long na bynta ka future plan ngi hap ban plan ba ngi dei ban wanrah ïa ka um. Hooid ngi dei ki guardian lane ngi dei ki trai jong ki tyllong um. Hangne hapoh Raid Laban Pyllun jong ngi baroh, naduh i por phareng phi la i hi mynta ka sakhi naduh 1936. La shna ïa ki tyllong um. Hooid ka jingkyrkhu U Blei ngi ngim kyrkhu um, hynrei ka long pat kumno ban lum ïa ka um ban, ki dang bun ka um, na Riat Tynrah ruh ka dang don ka um. Kata ka Riat Tynrah kaba long hapoh trai kjat jong u lum Shillong, uba ngim pat shim na Riat Tynrah haduh mynta. Te ka tur ka don ka option, kata ka kshaid kaba shyrkhei bha ka Riat Tynrah hangtei. Te mynta ka sngi ngi la ïa wan ban plie kumto, ngi la pynlait ïa ka um kaba long total baroh 7 klur 74 lak. Te ka long kaba sngewtynnat shibun bad kam nym kut tang hangne, ki dang bun pat ki kam ki jong nga, ki dorbar shnong, baroh hynñiew dorbar shnong. Bad ki seng samla seng kynthei, ki sports club, ki NGOs, ki society kiba ngi ïatrei lang ka, namar ba ym dei ba ngan ong tang Bah Sanbor mo ba ngan trei ba ngan lah. Kane ka long ba ïa kane ka long main ïa kane ki Laban bad ka don ka branch bad ban leit ban tap ïa ki kat ba kan pynlait na bynta ka ban Laban. Te ïa kiwei kiwei kiba mynshem slem bad ïa ki area ïa kane ka long ïa ka Laban ban Laban. Bad ka long kaba eh ruh ha kine ki snem kiba la dep ka la shim por ïa ngi haduh 8 bnai ban ïoh NOC na ka forest. Ka forest kam shah ban leh ïa ki pipe. Haduh ba ban take up bad napoh ka Ministry of Forest and Environment napoh Delhi. Ban ïa kren ban ïathoh ïa ki kot ki sla, la ka dei ka PWD, ïa ka PWD ruh kumjuh, ïa ka PHE ruh, ban ïoh ïa clearance napoh centre. Te ki sa ai NOC nangne, ki sa shah ban leh ki pipeline ïa kata napoh Wah Risa ban pynïaid na bynta kata ka Laban, ka Jumardien, ka Lower Lumparing. Te ki shah ïatyngkhuh artylli, kawei ka defence, kawei ka forest. Kaba ka FC Act jong ki kaba long very, very strict, kaba ym shah tang ban leh u pipe, tang pynti ïa u thliew kim shah tang ban ïoh ïa ka NOC. Te ka shim por ïa kane ka scheme kaba ngi la initiate naduh 2019, 2018, 19. Da ngi la initiate ïoh sanction kaba phin ïoh ïa ka NOC, kine ka shim por ba ka forest bad ka, na ka forest bad ka defence. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.